Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kum kadak ban rakhe ka jingdap lai snam jong ka seng nadu bala seng ka hito seng kmi menta ka shitarik uya yong arajar arphosau kala penlong ye ka jing ajing sumar ye ki khanna khun swet jong ka God's Dream Home hapen thorba ka bala seng da upastor si mar banyang hakani ka sngi ka seng kala ya lamru da ki doctor ki nurse na ka bentaban pet ya ka kot ka khya ki khanna khun swet ki badan hakate ka chaka uba don bok president ka seng ulaong bakalawe jong ka jaj ban riau ka dei haki khanna ulaong bakat ba ngidang le ya ki kam ki babaha habang ngidang im hakani ka slapar thei ngidang dei ban kit ya ka ram ka babun handrei habang ila lek no nakani ka perthei kata ka ram baro kala khut lut paseng kala kularu bakan ai ka kti ka mon ka kti ka diang ban ya trelang bat ban kershan lang lada ki sngodan kam ya ki nu ki jing ya rap na ka benta ban kentiu ya ka jaj ban riau babun nangingi at bahahi pwede kasang ito kasi nakapos sa iyo ihi sa pabhaha ki news sa social media ya ki issue ki pero ki baka sang hito ka yen ya ka manwara ka baha kamiat namanta ka imlang kasalang namanta gari ka jaj benrio bagi supplements ka tayo bagi piyang sabhay ki agani ka por din adi hapti bajak yang suha Hindi nin pun saya sepi keseng hito mentak layak ya cuma mau benda lain na jing sisa ni mut ban punong ay kene ke program akalai tarik jong penai April ka badai kesngi plaseng plasoi asyor ya keseng HIT ko tenrei mitir pat babi para kijongi hidang happen late school namar keseng jungi ni kam fokus ya pi bangin tenang ban start de ketika ski kayak tungku no balalo school tangi sim no takane ka lat pamenta si ketika ski shuti lande kata Easter Monday niyo kane ka lat banya don bat hi bangin ai ye pi lingba kane kajing no sinyang nangi bat kane ka tim suraksha hakajing yalam jong di Dr. Anwar ban ai kata ka free medical check up camp nomor kadon ka kentien ke bang hai kentien long way when money loss you lost nothing. But when you lost your health, you lost everything. Ini mismo, ba mismo day, ban je keraji ya kari berkejat bendrio, ban kentiu ya kalawai, jong kejat bendrio, day happy, kipun, kiti, dan day kita kipara, kibadan he rangsan, ba ngan kermen, ngan scam, ba pi kibadan hangni, hakawai kasi, pinsalong doktor, pinsalong engineer, pinsalong IS, kadang ruk napdeng jong pi, kiban long kiseng balang. Dondo ki bandong politician ndrei de kanau ba ka ai ka ba ni dei ban le ba ka ai ka ba ni wan sa parthai ni dei ban eat ni wei ba ngin kentio ya kari daki kam man ki senja ni stang kan no in shok ai ang ne ham slawer thai ndrei phi ki badang wan phi ki badang he dang san dei mo phi kita ki rishot jom ka chat ban rio nyok trap ki ban ya khun ya da hoi ngan penpau to basai ni ngathon kran tan ba kidon kita ki honi ni don ki hakane ka orphan home bane kata ko God's Dream Home kabla punwan sanjor ki priu simpang ki pastor thangni ki don ki khon ki hajar ki bakan thop ya khnrem punalar bhoi uwar bat ki royot punjuk don lang ni lem do thau you know no rei kumbaong penting nongway humanity is important dan popularity dan publicity kata kapag mismo kapag ito ni ilot jabaro kay namar ngi day blapha dutay na dong tabi play try kana kamdai ka busuk nagaban tulung pulang kat kini gi hybrid kibala wan naki gongying gomat sibun gi jinge nasor nanong kedang ngokso sedangkan yang kejongi kum kahito i ngisium ni kabu kum sibenta ya kaban rakhe ding da license jong kesen da kabang ini penbaik banwan jingo akane ka mesti kum jong pi banwan ra i kubo jong kejingi kentiulan hakete kasan kum lakran ne pesan ba jingi kumat nagalan jingi ngikular hiro ladon hino benta ngidor ringkat tapi kat hai bori bangila